Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Hakawe ka jingja menta ka sngi ki pulet ka ribhoi hadin ka jingyo jingtip na Rangbah snong ka khandai mer Baridua kilalap ya ka met yap jong we Rangbah Hapoh ka we ka kali kamai ka badan yu number AS not iwe FC henriu khandai iwe R kabala sangi harut surok Hapoh ki benta jong ka yo khandai mer Baridua Marpyrshah ka Khyrdop jong ka ketem Crpf yau te ubriu bala Khlad no la te perteng ko mitun sen kun jong amul sen na kasnong Jayanagar ka badang hap Hapoh ka jingkmi jong ka Beltola police station ka Jala Assam nakaliang kibor pulet hadian ka jing pendap ya ka jing toket kila penkit ya ka te ka met yap sha civil hospital nong po na ka bentaban penong ya ka examine postmortem banlap ya ka daw halor ka jing Khlad jong te Rangbah. Jong